Ka KSU Shillong mihngi ha ka miet jong ka 30 tarik u Jylliew 2026 ka la ïoh jingtip ba don ki katto katne ki briew kiba long artatien kiba thiah ha surok ha 4 Pharlong, ha kaba ka seng ka la leit ban beh krad ïa ki. Ka seng ha ka jingjurip ka beh ïa kine ki bar jylla, ha ka jingkylli bniah kine ki bar jylla ki la ïathuh ba ki wan sha kane ka jylla ban bylla, hynrei haba pan ïa ki kot ki sla ki jong ki kiba ki dei ne em ki nong India, kim shym la lah ban pynshisha satia bad wat ka EPIC ruh kim don. Kane ka la pynartatien ïa ka seng ba ïoh lehse kine ki briew ki wan ruh da ka jingthmu ba shalyndet, namar kim biang satia ki kot ki sla kiba biang. Ka seng mar mar ka la aiti ïa kine ki briew sha ki pulit ban leh ïa kaba donkam, bad la maham ruh ïa ki briew kiba la thmu ban long dalal ïa kum kine ki briew. Ka seng kan ïai bteng ïa kum kine ki jingkhynra ha ki sngi ban wan ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep. Ka jingïoh rung laitlan ki briew kiba nabar dei bym don ki aiñ kiba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingrung kyrthep. Ka ILP kaba dei kawei na ki aiñ kaba pyrkhing, hynrei ka sorkar kam shym la shim khia. Ka MRRSA kaba long ka aiñ naduh 2016, hynrei kum ka seng kam pat ïohi ïa ka jingtreikam pura. Kaba sngewsih ka long ba wat ka Khyrdop Facilitation Center kaba la dei na ka bynta jong ka MRSSA 2016 ki thmu pynkylla pynban sha ki dukan ja. Ka KSU ka buh ka jingkylli mano ban shim ka jingkitkhlieh haba wat ki bor jong ka aiñ ruh kim lah ban pyntikna. Na ka liang ka seng ka la dep ban phah biang ïa ki briew ba la ïoh bat sha ka jaka kaba ki wan. Na ka liang ka seng, halor jingtip ba la don ba pyntip sngi ba la don kine ki mynder kiba thiah hangne ha point 4 Pharlong. Te na ka liang ka seng ngi la wan bad la sakhi bad ngi la ïohi ba ki la don kine ki bar jylla ba thiah hangne hapoh kane ka jan dukan hangne. Te na ka liang ka seng ngi la kylli bniah, ngi la wad jingtip bad ngi la check kita ki kot ki sla, hynrei haduh kim lah ban pyntikna lei ba ki don kita ki kot ki sla ka biang. Wat la tang ïa ka EPIC ne kaei kaei kaba pyntikna ruh ïa ki ba ki dei ki nong India, kim don. Te hadien ngi la wad jingtip, hadien ba ngi la kylli bniah pat ki, ki ong ba ki wan shane, ki wan mynne janmiet, te kim don jaka sah, te ki la shu thiah hangne. Te ki ong ba ïa wan bylla, ki wan ban bylla shane. Ynda la poi ngi, ngi i ba kine kim don ïa kino kino ki documents ne kita ki kot ki sla kiban pyntikna ba ngim tip ïa kaei kaei ka jingthmu jong ki ba ki wan hiar shane ka ri ka jong ngi. Hynrei kane ngan sa pynkynmaw ïa nga sa shisien ba man la ka por hi ba ka seng ka ju leh, ka ju khynra, ka ju beh ïa kine ki mynder ri kiba ju wan ban rung shane ka jylla jong ngi. Khlem da don kano kano ka kot ka sla ne khlem kano kano ka documents kaba pyntikna ba phi lah ban trei ne phi lah ban shong ne phi lah ban long kita ki nongbylla shane. Te na ka liang ka seng mynta ngi la aiti ha ka bor jong ka pulit, ha ka bor jong ka pulit. Te na ka liang ka seng ngi la aiti mynta sha ka bor jong ka pulit bad ki bor pulit mynta ki la ïa pyntikna ïa ngi ba kin rah shapoh Sadar Police Station bad kin leh ïa kaei kaei kaba donkam. Te khyndiat nga sngewkwah ban pynpaw, ban ban sa shisien ba kine ka jingrung thep jong ki mynder ri sha kane ka ri kaba ïeit jong ngi na ka por sha ka por ka pynpaw shisha ba ka tlot kata ka sorkar ka jong ngi ban pyntrei ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa la ïa ka ri ka jong ngi, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Naduh 2016 ka la pynmih ïa ka MRSSA bad mynta haduh 2026 ruh la 10 snem la ïaid mynta kam don kano kano ka dak shen ba ngin ïohi ba ka sorkar ka la pyntrei shisha ïa kane ka aiñ. Ngi sakhi ha kine ki snem la dep ba ka don ka facilitation center te hapoh Ri Bhoi bad katu ka long kawei, no, kawei ka pasoh, kawei ka pasoh kaban ïada ban ïa ka jingrung thep jong kine ki mynder ri shane. Hynrei phuh mynta ngi i ba mynta ki bit pynlong ban kita ki jaka bam, kita ki food court, kita kiei kiei. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pynrem jur ïa ka sorkar ba ka kheiñ kam suidñiew, kam burom shuh ïa u paidbah. Namar ba na ka por sha ka por hi ka shu pynbieit, ka shu pyni tang ki dak ki shin kumno ban pynbieit paidbah, hynrei kam don kano kano sha kata ka aiñ sha kaba khlaiñ ban teh lakam ïa ka ri ka jong ngi. Te kumta hi sa shisien nga ban biang ba ka sorkar ka la dei ban pyntreikam noh mardor hi ïa LLP bad kumjuh ïa ka MRSA kumjuh. Bad lada ïai long kumne na ka por sha ka por, wat pynbor ïa ngi ka seng ba ngin bat ïa ka aiñ kti. Tang ita hi sa shisien, maham ruh ïa kine ki contractor ba ju wanrah ïa ki mynder shane. Ngim khang ïa kata ka jingwanrah ka jong phi, hynrei pynbiang ïa kita ki kot ki sla ki jong ki, pynbiang ïa ki documents ba biang kiba pynshisha ba ki wan ban bylla sha kane ka jylla ka jong ngi.